Lada donkam ïa u MDC, MLA hap wad ïa ki leader mo. I long de em ban phone ïa u MDC. Ba Ardent ym ju shah ïa ngi ban em ta. U ong tang tip ma nga. Phi phah phone ïa ki leader ïa phi ki MDC ngan trei. Ong Bah Ardent. Ki paidbah ki dang ïalait, ki dei don ha shnong ha thaw, lehse kan biang bha kata ka por ba ngin sa nang ïa pynbeit, ngin ai ruh ka jingtip kaba kylluid sha ki paidbah kiba wan ha ka ïew kynrut na kylleng kylleng ki shnong, khnang ba ngin ïohsngew ïa ka jingpynshai na ka liang jong u kyrtong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngin ïoh ïa ka jingpynshai lane ban ïakynduh ïa i ruh ha kajuh ka por. Te ngan ïa pynslem ïa ka jingkren ka jong nga, ngi hap ban leit ruh ha Nongkrem bad ha Nonglang. Ha ngi shang ïa pynbeit ba ka dei ruh ma ngin shu ïakynduh noh ha ïing briew mo, ban ïoh ïa jingshisha. Te ni nga sngewkmen shibun eh, nga sngewkitlam ïa kata ka jingïatrei ka jong phi. Khublei shibun eh ïa kata ka mynsiem ka jingïeit ka jingïatreilang ka jong phi mo. Kumba ka party VPP, wat ban ai bai nong ïa u polling agent ruh ngim ïa ai mo. Hynrei ki paidbah ki rangbah pat. Don kiba ïa sei ba sha hi, sngewsynei phi ba phi polling agent la shong tu bor shi sngi ba sha mo. Ki ïa sei hi. Kata ka dei kaba pynsngew ïa nga, kaba pynsngew ïeit ïa nga ïa phi baroh, ki nongkyrshan bad ki rangbah. Te ngin ïatreilang ïa kane ka mynsiem ka jingïatreilang ka jong phi. Ngi pat ngi siew kylliang ïa phi ba ïa kita ki skim kiba ngi ïoh lyngba jong ngi ki MDC, ngin ai baroh sha ki paidbah. Ngi la don ka jingïalang hadien ba la wah, hadien ba ngi la jop kum ki MDC, ngi la peit ka don katno ka skim kaba ngin ai sha ki MDC bad baroh kata ka pisa ngi la sam lut hapdeng jong ngi ki MDC, la ka long ki MDC jong ka liang synshar bad kumjuh ruh na ka liang jong ki MDC jong ka liang pyrshah. Na ka liang ka jong nga ruh, hadien ba nga la ïohi ba ka la ai ka District Council katta, mo, nga ïoh kumba 1 klur tam kane ka skim bad baroh kane ka 1 klur tam nga la pynrung ïa ki skim, don ba nga pynrung ban pynheh ïa ki kamra skul, don ba ngi la pynrung na ka bynta ban pynheh ïa ki madan football, don ba ngi la ai sha ki balang ba ngi shna paikhana, don ba ngi la ai sha ki shnong ba ngin pynbha ïa ki madan football bad kumta ter ter. Te nangne na Mawkhli ruh, na Mawkhli jong phi ruh, kumba la kdew mynta, phi lah ban ai ïa kino kino ki jingdonkam. Te lada ki bun pat ki jingdonkam ki jong phi, lehse ngin ym lah tang shi snem mo. Ngin lah ban pynrung ha ki snem ki ban wan, ngi don ïa ka por haduh sa kumba 4 snem ka jinglong MDC ka jong ngi, ngin lah ban pyndep ïa kita baroh ki jingdonkam ki jong phi. Nalor kata ruh ki jingdonkam jong phi shimet shimet ruh mo. Lehse ha ka pang ha ka shitom tang, lehse kiba briew kiba ïa duk, kiba ym don ka bai dawai kum kita ruh ngi lah hi ban ïa synñiang katba lah isynei. Ha ka ïap ha ka im ruh, lada ngam poi ruh, hynrei kum ki lad jingïarap ruh ngi ïarap ïa kiba kum kita mo, kum ka dak ban ïa snoh kti lang ka jong phi, haba ngi ïakynduh ïa ki mat ïa ki jingjia kiba sngewsih ha ka pang ka shitom bad ha ka ïap ka im. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ki rangbah hangne baroh kiba la don bad ngi ha kane ka por. Phi la pynbeit ïa kane ka jingïalang hangne hapoh skul, ngi ngeit skhem ruh ba ngin nang ïakynduh nangne shakhmat, ngan ym wan shane tang ha ka por election MP ho. Nga don ba khlad ban kumno ruh, nga don por ngan wan hi mo. Don kiba ïa pang kiba shitom, lada nga lait ka por ngan wan hi shane. Nga lei nga dei MDC ba kwah ban leit sha ki shnong, nga thait ban shong hapoh office. Nga ïakynduh bad hapoh office tang 1 kynta 2 kynta nga la thait, nga la mih noh na kamra mo. Ma nga la trei ha ka kam pathai khubor la 30 tylli ki snem. Nga la shang kylleng kylleng ki shnong jong kane ka ri Khasi. Ha ka por bym pat don surok na Kynrut sha Nonglang sha Nongkrem ngi la ïaid da ka kjat. Ha ka por ba don to ka jingkhang pom diem mo. Khang pom diem ha u snem 1990 ngi la wan sha Nonglang. Ngi ïaid da ka kjat ngi poi sha Nongkrem. Poi kylleng kylleng ki shnong, nga sngewbha ban ïaid kylleng kylleng. Te dei ha kajuh ka por pat nga dei ruh kum u executive member, hap peit ruh ïa ki kam office mo, hap peit ïa ki kam office jong ka District Council hi baroh kawei. Khnang ba ki kam ki jam jong ngi hapoh ka jingpynïaid jong ka seng Voice of the People Party kin ym don kano kano ka jingthut, kin ym don kano kano ka jingeh. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi kiba la wan ha kane ka por, ngi ngeit ba ngin ïakynduh na ka por sha ka por. Kiba donkam u phone number jong nga, ki bym don u phone number, mobile number jong nga, phi lah ban shim hadien ba la wai kane ka jingïalang. Lehse phi kwah ban phone hi da lade shimet ruh phi lah ban phone. Ngin ym leh ba leh kiwei ki party. Lada donkam ïa u MDC, MLA hap wad ïa ki leader mo. I long de em ban phone ïa u MDC. Bah Ardent ym ju shah ïa ngi ban em ta. U ong tang tip ma nga, phi phah phone ïa ki leader ïa phi ki MDC ngan trei, ong Bah Ardent. Mar Bah Ardent lade ruh leh kumta. Ki paidbah ki phone ïa Bah Ardent, Doctor Ricky lei u ong, ai Doctor, ki briew te ki kwah ban ïakynduh ïa phi. Balei phi kwah ban phone ïa phi, ong sa kin phone hi. Mai Doctor Ricky, ngin leh kumta. Namar ngi la ong ba ngin ym pyndon kita ki leader kiban da hap da phone lyngba jong ki, hap ïaid lyngba jong ki ban phone sha ngi ki nongïalam. Phi ruh hangne hapoh Mawitkhli phi donkam namar jingkam ki jong phi, phi lah ban phone beit sha nga mo. Lada ngam lah ban shim ruh phi lah ban phone biang kham hadien, lehse ngi don ki jingïalang, ngi don ki jingdonkam ki jong ngi, ngim lah ban shim phone biang. Ka mih lei kata. Ngin ym don kano kano ka jingwit. Phi sngewkwah ban wan sha jong ngi ruh wan hi shapoh Kynshi shatai mo. Wan. Ki jong ngi ka don hangto hajan ïew Kynshi. Suk ïing station shu ong shano ka ïing MDC la tip ki briew baroh. Ïa tang 2 minit 2 minit la poi mo. Te da phi wan ban hap phone shuwa kein, ïoh kumno kumno nga don sha sor mo, shapoh office. Nga ngam ju sah ha sor, nga leit trei mynstep nga wan phai noh janmiet. Te ki briew kiba sah shatai shajan, sha Lawbyrtun, sha Markasa, ki donkam ki wan mynstep ha ïing jong ngi, nga sa leit trei. Nangta da kim lait mynstep ruh ki wan janmiet, nga la wan phai noh hapoh office, nga mih noh hapoh office kumto 4 baje, 5 baje nga la poi ïing, 7 baje ki ïa wan hi mo. Ngi ïa shong to haduh 9, 10 baje ruh. Namar ka jingdonkam ka jong ngi. Te kita hi nga kwah ban pynpaw ha kane ka por. Sngewkmen shibun ba phi don katne, nga ong don tang lai ngut san ngut la biang hi mo. Ong i bah ne tang ïa dih sha shi pela tang la biang hi mo. Te sngewtynnat ïa kane ka jingdon lem tang ka jong phi, te ngin ïa kynmaw ïa kane ka election MP ka ban wan mo. Kiba bun ki ong eh, nai leh canvass shuh phi la jop lypa mo. Bun ba ong kumta te hynrei ngim sngewdei pat mo. Ngi dei ban wan ïakynduh ïa ki paidbah ban pynkynmaw sa shisien pat ïa ka jingtreikam jong ka party ka jong ngi. Hooid ngi la ïohi, ngi sngewbynnud ïa kata ka jingkhlad noh jong i Doctor Ricky Syngkon, bun na pdeng jong ngi ki ïa sngewsih, ngi sngewkhynnah, ngi sngewkynjah. Te hynrei ngim lah pat ban don sah ha kata ka jingsngewsih mo. Ka dei pat ka rukom ba ngi hap ban jied da uwei pat u ban mihpli ha ka jaka jong Doctor Ricky Syngkon. Bad i Doctor Batskhem Myrboh ngan ong ïa phi, u dei u briew uba la don ha syndah syndah jong Doctor Ricky Syngkon. Kine ki dei kita ka jabieng. Kine ki jabieng jong ka party ka jong ngi. Bah Deng ïaid kylleng kylleng. Kiba bun ki kam ki shong jong Doctor Batskhem Myrboh, jong shong jong Bah Bright, shong Doctor R.P. Srani, kine ki ïa saiñdur kumno ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party, ki jingdonkam bad ki bor sorkar. Ki dei kine hi kiba ïa ïaid shakhmat ban teh ban song ban pynkhlaiñ ïa ka party ka jong ngi. Namar kata ka daw ngim dei ban don shuh shuh kajuh ka jingartatien. Ha ka por ba ngi ïa thep vote ngin sa kynmaw biang sa shisien ïa ka shap jong u Prah. Te shuwa jong kata pat, na la dei ka por ban ïa jied ïa election MP, kine ki rangbah hangne lada don kino kino ki jingdonkam, phi lah ban pyntip sha nga mo, ban phone sha nga ïa kino kino ki jingdonkam ha kaba ïadei bad ka election MP, lehse ka por ka sa batai na la buh ïa ka tarik. Te ngin ym pynsep shuh ïa ka jingkren ka jong nga, sa shisien pat ai khublei ïa phi baroh kiba don hangne ka por, khnang ba ngin mih nangne da ka mynsiem ka jingkmen. Nga da sngewkmen shisha ban ïoh ban rung ha kane ka shnong Mawitkhlieh ka jong phi, bad ngi ngeit skhem ruh ba lyngba kane ka jingwan ka jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta, ngin lah ban ïatreilang na ka bynta ban pynjot ban burom ïa u kyrtong ka jong ngi u ban long u Doctor Batskhem Myrboh.